Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video ngan wanrah ïa ka request ka jong phi kaba phi la request ïa nga. Phi ong ba ngan hikai ïa phi kumno ba ngan duwai pynkyntang jingainguh bad ban pynkyntang ïa u khawkham. Te kumba nga la ju hikai ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por, ba ka jingduwai hi ka dei ban mih na ka dohnud ka jong ngi. Te hynrei ngan long ïa phi tang kum ka sailam lynti ba phin tip ïa ka nuksa kumno ba phin duwai. Te tang kata ngan wanrah sha phi, te hynrei katba phi nang pynmlien ban duwai, katba phi nang aiti ïa lade ha U Trai, katba phi nang pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phin sa lah kein ban duwai bad kan sa mih naduh ka dohnud ka jong phi bad kan long kaba diang hun ha khmat jong U Blei. Te ngan wanrah ïa phi tang ka example ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi lyngba kane ka channel kaba nga lah ban wanrah katto katne ki request. Te ym eh ki request baroh khoit kiba phi request nga lah ban ai, te ïa kaba nga lah, ïa kaba ka don hi ha nga, ngan ïaleh hi ban ai. Te to ngin leit lang ha ka jingduwai. Nga ainguh ïa me U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, namar me long U Blei babha kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga ainguh ïa ka jingkyrkhu ki jong me kiba me la kyrkhu ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong ngi kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da wanrah noh ïa kine ki jingai, A Trai kynad, ha khmat jong me kein ko Pa ba ïeit, kaba ngi kum ki khun kiba ïeit ki jong me ngi la wallam, A Trai kynad, sha ka kam kaba khuid ka jong me. Nga wanrah ha kane ka khyllipmat, A Trai kynad, to da pynkyntang noh ma me da ka kyrteng kaba khuid ka jong me, U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Shuwa ba ki shakri ki jong me, A Trai kynad, kin ïoh ban pyntreikam ïa kane ka pisa, A Trai kynad, ïa kane ka jingai, A Trai kynad, ban pynïar ïa ka hima ka jong me. To da pynkhuid, to da tap da ka snam ba kordor ka jong me. To da pynkyntang noh ma me kein ko Pa ba ïeit jong nga da ka ktien kaba khuid ka jong me, da ka kyrteng kaba khuid ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Da shisha kein ko Pa ba ïeit, khyndiat ngi wallam sha ka kam kaba khuid ka jong me, shi bynta na ka jingkyrkhu ki jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei ai ba kin roi kein ko Pa ba ïeit, naba ngi la wallam ha khmat jong me da ka mynsiem baroh bad ka dohnud baroh kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ba nga da kyrkhu noh ïa u paidlang jong me, A Trai kynad, uba la ïoh ban ai, u bym shym ïoh ban ai ruh ba un lah ban ai pat ha kawei ka por kein ko Pa ba ïeit jong nga. To men ai ka kam ka jam ïa ki kein ko Pa ba ïeit, ki bym shym don ïa ka kam ka jam, A Trai kynad, bad kiba la don ïa ka kam ruh, A Trai kynad, men kyrkhu, A Trai kynad, namar sneng pyrshah. Men da sneng pyrshah ma me, A Trai kynad, ïa ki jingpang, ki jingshitom, ki jingkhrew baroh khoit, jinglut luksan baroh khoit, A Trai kynad, nga da beh noh sha jngai bah, A Trai kynad, na ka ïing ka sem, ki khun ki kti ki jong me. Ka jingïapait, ka jingïapra kan ym don ha ki longïing ki longsem, hynrei ka jingsuk Blei ka jong me men synshar ïa ki khun ki kti ki jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ai ba kane ka jingai kaba ki khun ki jong me ki la ai kein ko Pa ba ïeit, kan da pynlong, A Trai kynad, ban pynïar ïa ka hima ka jong me bad ka ktien ka jong me ka dei ban tap lynti ïa kane ka pyrthei hi baroh kawei kein ko Pa ba ïeit. Naduh mihngi shaduh sepngi, na shatei bad na shathie, A Trai kynad, kyrteng ka jong me dei ban tip, A Trai kynad. O da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, nga da kyrkhu da ka jingkyrkhu Blei ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da sneng pyrshah ïa u nongbymduh, un ym lah ban lute, A Trai kynad, na ki khun ki kti ki jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Bad ha kajuh ka por nga wallam, A Trai kynad, ïa une u khawkham ruh, A Trai kynad, uba ki khun ki kti ki jong me ki la kham mynmiet, A Trai kynad, bad mynstep, A Trai kynad. A Blei ba ïeit jong nga, to da kyrkhu noh, A Trai kynad, ki khiew shet ki khiew tiew ki jong ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Kumba me la kyrkhu, A Trai kynad, ïa ka riew kynthei kein ko Pa ba ïeit jong nga, shi kham u purew, A Trai kynad, bad khyndiat ka umphniang. Kumta, A Trai kynad, men kyrkhu ïa ki khun ki jong me. La ka wan ka nem sniew ruh, A Trai kynad, ki khun ki kti ki jong me kin ym kyrduh kein ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei u purew, A Trai kynad, ha ka shang un ïai shlei, A Trai kynad, ka umphniang kan ïai shlei kein ko Pa ba ïeit jong nga, ba kan ym don ka jingduk ka jingkyrduh ha ka ïing ki khun ki kti ki jong me. La wan kano kano ka nem sniew kaba long kumno kumno, kita kiba nang ban ai sha ka kam kaba khuid ka jong me, kita kiba kylluid mynsiem, A Trai kynad, kin ym sngew kyrduh ei ei ruh em, A Trai kynad, naba men leh ka kam bah ha ka jingim ka jong ki, men leh ka kam bah ha ka ïing ka sem ka jong ki. A Blei ba ïeit jong nga, nga da buh kti ha ki ksang kti kiba khuid ki jong me ïa ka por baroh kaba dang sah. Shim kti kine baroh khoit, nga buh kti bad nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me, Jisu ba na Nasaret. Amen bad amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.